Pher tyngeh i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, uba dei i MLA jong ka VPP, ïa ka sorkar MDA 2 kaba la mynthi shaba palat. Sngap da dukut paralok ïa kane ka jingpynshai jong nga bad ïa kane ka jingkren jong i Bah Ardent hi. Te hello paralok baroh ki nongkyrshan ïa jong ngi, mynta ka janmiet kumne nga ïoh ban pynmih ïa kane ka video khyndiat shaphang kane. Leit jngoh i Bah Ardent ïa u Bah HB Nonglang uba la shah thngan ban pyrshah ïa ka jingthmu ban shna resort ka kompani ha Lum Pongdeng. Bad pher tyngeh u Bah Ardent Miller Basaiawmoit ïa ka jingmynthi eh dohnud ka sorkar MDA 2 ban pynduh noh ïa ka agreement bad Taj Umiam Resort ha SPA Lum Pongdeng. Hooid paralok, ha ka jingsngew jong nga ruh kane ka MDA 2, ba kane MDA 2 mynta shisha ka la leh mynthi shisha bad ka eh dohnud haduh katta katta. Bad ha ka jingsngew jong nga ruh ba kane ka MDA 2 kam da ler shisha ban synshar khadar. Hynrei ngi pat ngi dang ailad beit ïa kane MDA 2. Hynrei paralok baroh ngi dei ban ïasngewthuh ba ha kane ka snem 2028 ngi dei ban kyrshan met bad mynsiem ïa ka VPP ba ai ban ïoh noh ka VPP ha ka bor ban synshar khuid, kumba ong i Bah Ardent ba ngin synshar khuid, synshar khadar, ngin long clean politic. Te paralok, i Bah Ardent i sngewthuh shisha ïa ki, ïa ngi ki Khasi, khamtam ba ngin long kiba ïatylli. Te paralok, tang kane hi ka video kaba lyngkot eh ka jong nga, kaba nga pynshai sha phi baroh iwei iwei, khamtam ïa phi ki subscriber jong nga bad ki nongkyrshan jong ka VPP hi, ba phin ïasngewthuh ha u snem 2028 ngi dei ban ailad ïa ka VPP. Te tang kane hi ka video paralok, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Te lada phi sngewtynnat ïa kane ka channel jong ngi, sngewbha ban share, like bad subscribe ïa kane ka channel bad comment ruh ha comment section. Te tang kane hi ka video, khublei shibun.